To mynta nga kwah ban batai biang ïa phi ïa ki dawai kumba nga ju batai na ka por sha ka por. Te nga batai ïa u dawai mynta uba dei shaphang u ñiangkhait. Te jingshisha nga khlem pat ïoh ban batai, ka dang long ka sien kaba nyngkong lehse ïa nga ba ngan batai ïa une u dawai. Namar ki la bun palat kiba la kylli, te daw nga shu ïoh por shiphang arphang kumto nga shu wan shane sha lum ïa ka ban nga wan wad dawai ban ïoh shet. Te daw nga lap syndon ïa une dawai ñiangkhait, nga kwah syndon ba ngan batai, ngan pynithuh lem ïa phi kiba kwah ban tip. Kiba kwah ban tip. Te sngap bha namar jong phi kiba kwah ban tip, khnang ba phin ym donkam ban bun ïa ha ki comment, ban wan kylli ha ki comment. Te ma peit bha mynta ïa ka jing, bad ma sngap bha ïa ka jingbatai. Ma sngap bha ïa ka jingbatai. Une uba uta u dawai ñiangkhait. Te nga khot kyrteng u tdong, nga khot kyrteng u tdong sniang ïa une u dawai. Te peit thuh bha to. Te lehse phi khot da kawei ka kyrteng ho, ha la ka jong ka jong ka jingkhot. Hynrei nga khot u tdong sniang. Te to shim wa ma pynreng ïa nga. Apa clear em clear? Clear em? Ta. Te nga khot u tdong sniang. Ka sngap bha ha, ka ngan batai ïa phi. To, u long kumto ne tdong sniang. Te u long ne. Ïa une teng ha ki thaiñ Nongstoiñ u la jan duh jait. U la jan duh jait une. Namar ki don kiba wan thied haduh 20, 30 shi kilo. Ïa u thied jong u, une u lang u tdong sniang. Ki wan thied haduh 20, 30 shi kilo. Ym dei ki Khasi, ki dei Dkhar kiba wan thied. Kiba shu phah thied pateng ïa ki Khasi. Ïa la ban ong u la jan duh jait shatei sha thaiñ Nongstoiñ. Te shane pat dei ba kane ka dei ka Upper Shillong, ngi don Upper Shillong mynta. Shane pat dei u dang bud. Nai rat bun, nai rat bun. Ïoh duh jait bynrut. Te lehse dei ki bym pat tip, lehse ki da la tip. Shane ruh lehse u sa duh jait ha kawei ka sngi. Te khnang ba phi ruh phin ym pynjot, phin ym rat shuh. Te sngap bha ngan batai. Phi ong, oh, shisha pleng u long dawai. Mano mano lehse phi ong u dei u ñiut. Hynrei mynta hadien ba phi la tip ïa kane video, u phin sa ong, oh, pleng u dei dawai ha. Te sngap bha ka jingbatai. Na ka bynta kine ki khait riat. Nai ta mo. Ta beit tang na mynta une u khait uba long rben. Une u khait uba long rben, une uba la long neh slem kumto. Namar nga ong ïa phi. Lehse phi sngewthuh bakla, sngap. Lehse phi sngewthuh bakla, ong ani batai thok. Lehse ki jingbatai jong u ngi jot pynban. Te sngap bha. Lada nga, ki Dkhar pat de ki thied tang ïa kine ki thied. Hynrei u kham khlaiñ bor u sla pat de. Kim tip u kham khlaiñ bor u sla. Long hapoh dang im kein. Hynrei namar sha Dkhar pat de. Haduh ba ngi dang lum nangne, ban rah shaduh sha Dkhar ban da ïoh rah shibun. U la tyrkhong na u sla, ym long shuh. U la long, ym long shuh. Te hynrei u kham khlaiñ bor une u sla, ban ïa u thied, hynrei u thied pat de u kham neh bor kein namar ba u long phan de mo. Te sngap. Lada phin kdiah katto ei ei. Katto ei ei. Lada dei ba phi wan shoh. Lada dei ba phi wan shoh kumto, lada phi tylliat, lada phi leh kumno kumno ruh ban pyni ïa une. Lada phin sop, shu buh nga ai nuksa ïa phi. Ngam don khñiang hangne ha kti mynta dei. Ngam don khñiang hangne, lada ngan sop hangne. Tang kumba 10 minit ei ei, ka la long kum ka acid kane. Une u dawai. Haduh kata ka jingkhlaiñ bor. Long kum acid. Kane ka doh jong phi ka lah ban put, ka lah ban hap ruh. Haduh kata ka jingkhlaiñ bor. Te ta dang song ïa phi hap tah tang namar utu u khait uba la long rben. Tang utu u khait uba la long rben. Lada phi tah ruh nai tah pyndei kumne kane ka doh. Hynrei tah tang ïa utu u khmat. Tang ïa utu u khmat. U khmat jong utu u khait ba la long rben, naduh uno uno u khñiang, uno uno u khñiang ba long syrtap kumto, long rben kum thymmai kumto. Tah tang nalor nalor kito ki khmut khmut kumto. Khmut ba un stang noh. Un stang noh, un dam noh. Hynrei nai tah pyndei ïa kane ka dohjem. Namar phi tah ïa kane ka dohjem da, la long kumba phi theh da ka acid kali. La long kumba theh acid kali. Ka hap hi kane ka doh ruh, ka long ta. Te ki dei kita kiban tang sa phi sngap bha. Te lada dei ba ngan ai nuksa ïa phi lada phin rah, phi wan rah ine phi wan kheit kumne shi byrni rit. Phin kheit shi byrni rit. Te se phi leit sha kawei ka wah. Phi leit sha kawei ka wah. Phi shoh shoh tu pynmih une em. Em nom tu. Shoh pynni. Ka mut ba kata ka um mut ki doh baroh khoit tu kin ïap. Kitu ki doh baroh khoit kin ïap la. Mar balei kin mad lah noh ki khmat. Mar ka bam, ka long acid ka mong mata. Te haduh kata ka jingkhlaiñ bor jong une u dawai. Teng teng la pyrkhat shen pyrkhat. Ka bha ba ngan ym batai. Lehse da kim sngewthuh sa jot pynban. Hynrei ta dang sa phi mynta sngap bha namar ki don kitu ki khait lane kitu ki thymmai kiba la long sah slem kumtu dak mong kumtu ki lane kitu ki thymmai kiba la long jur bha haduh khñiang em kiba la long rben phi ta dawai ruh um jem shuh namar la long rben pyndonkam da une. Pyndonkam da une. Shoh kumtu sa shuta nai sop ha nai sop. Da phi sop tu kam long kumba nga ong mynta ka long acid. Hynrei phi la ba la long mih um tu shuta kyrshut kumtu. Kyrshut kumtu ba la mih um luma tang na tu khmut khmut tu jong tu ki jong tu khñiang. Te ka jingsma jong une tara phin kdiah kumtu. Ni siat palat asngi. Ka jingsma u sma sohkhia. Ka jingsma jong une u slang. U sma sohkhia. Teng la long kwah ban bam mar u sma sohkhia. U sma bang, u sma u beh. Hynrei um long mo ban bam. Sa la tip, um long ban bam. U dei tang namta kita ki bynta ba nga batai ïa phi mynta. Ba nga batai ïa phi mynta. Te ki dkhar rai la, ki wan ban wan wat shane, ki rah shatai ki shna dawai. Ki shna dawai. Uta dawai long ba wat hadien ba la saiñ uta dawai ruh ka long hi kumta. Shuta ïa tu khñiang mut shuta beit tang na tu khmut khmut jong tu khñiang. Um long ban tah pyndei ïa ne doh. Lada phi tah pyndei na doh kan bam nang jylliew nang jylliew phin ïam doh phin ïam rangbah. Phin ïam rangbah shisha. Te u don uwei paralok jong nga. Um tip bapli, la sngap jingbatai hangtu, ba batai uta u doktor, ngi sha um da sngewthuh bha re, do doktor u ong, phi dei ban tah tang shisien shi taïew. Bapli wan ha ïing u sum u sait noh u la klet noh. U tah hi kan, ha jingtah hi uto, uta u dawai, u mut ba u tah pyndei ne da u ong, oh ban jem kloi ngan tah shibun. Haduh da ïam rangbah. Haduh da ïam rangbah. Mar u ka bam katu ka dawai. Te ïa kata ka dawai ki shna hi da une. Ki shna hi da une. Ki la rah shatai, ki la saiñ ki factory. Hynrei nga pat de nga batai beit ïa u ba dang im kumne. Nga batai beit ïa u ba dang im kumne. Te sa pynpaw la ki jong ki jingkhot kyrteng ki jong phi. Hynrei nga pat de kumba nga ong mynta nga khot u Tdong Synñiang. Te ngam tip balei ki ong u Tdong Synñiang. Hynrei namar ba ki tymmen ki ong u Tdong Synñiang. Nga ruh nga shu pynbud, nga shu pynbud ïa kaei kaba ma ki ki khot. Ha jingshisha ngam nang da ong ba u Tdong Synñiang ruh. Um da ïasyriem, um da ïasyriem bad uta u Tdong Synñiang. Hynrei namar ki tymmen ki ong ki khot kumta, nga ruh nga pynbud pateng ïa kata ka kyrteng ha. Nga shu pynbud pateng ïa kata ka kyrteng. Hynrei ngam tip pat de ka long ba balei ki khot Tdong Synñiang. Te ki dei kita ki bynta kaba Ani shit. Kaba u ïarap. Te nga trai tang kata ka la biang. Lada phi sngewthuh ma pyndonkam, lada phim sngewthuh pat de nai pyndonkam. Ïoh jot nai kynnoh ïa nga. Hynrei nga la batai shai nga trai. Nga la batai shai kata nga trai phi sngewthuh. Lada phim sngewthuh nai pyndonkam. Ïa lehse sa jot pynbam. Te ngan ai lang ïa number jong nga, lada dei ba phi lah ban wan phone ïa nga, phi lah ban wan ban kylli bniah na nga, lada dei ba phim shai, lada dei ba phim sngewthuh bha. Khamtam namar kiba peit ïa kane ka video jong nga la ban ong ba ki bun kiba dei na Jaintia. Te ki nong Jaintia nga pat de ngam nang kein ban da kren kata ka ktien Jaintia. Da ki kren ma ki nga sngewthuh. Hynrei ba ngan pynphai pat de ngam da lah bha, nga long teh, nga long teh ka thylliej. Kawei ruh, ka pher ka jingkhot. Ka pher ka jingkhot. Nga ai nuksa phi tang ïa ka bih. Ha ktien ngi ki ong ka bih. Ha ktien Jaintia ki ong kynbat. Kata daw long ba jynjar de ba ngam lah ban tip ha ki ktien ba ngan shu pynbud jubor. Lehse nga bakla ngam lah. Te tang kita, te sngap ngan ai number phone jong nga. Phi lah ban phone ïa nga ha kano kano por da dei ba phim shai, da dei ba phim sngewthuh ha. Nai pyndonkam. Nai pyndonkam la dei ba phim sngewthuh, la phi sngewthuh. To leh to pyndonkam. Ym dei ba nga batai thok. La dei ba nga batai thok nga trai ki briew da ki, ngam dei shu tang da ki hajar, nga trai da ki phew hajar. Ki la ïap. Lei lyngba ki jingbatai ki jong ngi ki dawai long ba ki la bun kiba la ïoh jingkhiah, wat kiba ki la lah ban sumar da lade ïa lade nyngkong. Bad ki la lah ban ai lem ïa ki para marjan ha ïing ha sem, bad ki la lah ban long doktor ruh ta. Ha. Te to nga ngeit skhem ba kane ka video kan ai ka jingmyntoi ïa phi kiba peit. Kam dei kiba ong ba phi shu pynlut kai ïa ka por haba phi peit ïa kane ka video. Hynrei ai ba kan da long ka jingmyntoi ïa phi kiba peit. To sngap number phone jong nga u dei 8837 200 521. Sngap ban ong sa shisien, 8837 200 521. Mynta sa uwei pat de u dei 60333 0271. Kita baroh tylli ki dei ki number jong nga. Te sa phim ïoh ha uwei phi lah ban phone ha uwei ha. Nga la ai khnang baroh tylli number. Nga trai phin ym, kam don ka por ba phin ym ïoh, lehse tang hi por ba sngi Sunday kumto lada ba leit jingïaseng kumto. Nga trai da dei bym ïoh namar nga switch off ka phone ri. 24 kynta ngam da ju kham off ka phone. Te to sa phone ïa nga ha kitu ki number. Lada dei ba phim sngewthuh, ba lada dei ba phim sngewthuh, to leh hi nai phone ruh ym lei lei ma pyndonkam. Te tang kata ba nga batai ïa phi, wat la ka long kaba lyng, ka video kaba lyngkot ruh, te nga ngeit skhem phi la ïoh jingmyntoi. Phi la ïoh jingmyntoi lyngba kine ki jingbatai kiba lyngkot eh ka jong. Tang kata, khublei shibun.